Priang sumabay pi baro ki bapay yakan ka program na ki per sara lingba ka Good News TV. Program mengin pengi pi yakan ka por kalong ka musical play. Yakan ka play la penbet penbiang pi daki kena ka jeseng kena balang Presbyterian laban. Yakan ka play la pensyong nong rem ka halor wei na ki rat ba jong ka Bible. Kata kalong Elisha. Pilaban syam yakan na at na kitab RSM kalenong ka bahanriyo kadukot kiba pra hado apulai. Nangit skam bapin ismot tanat hai kane ka play but shwa bangin ya pet ya kane ka play nginya puli iwe verse ibarat ka ba fila ban syam na ki proverb kalenong ka basan bat ka bahanriyo. Tungit hau try dalaka download baro. But what shania halaka jom ka jing syampang. Halaki linti baro to play u te on penbay ya ki linti ya jongmi. Minindai hakapor Elisha ke Israel ka adan hapdeng katma bat ke Syria. Nyai pet up ikshpai Israel hangne hakmat kawa hangne hakmat kilom bahne hakmat katam. Hadak ikshpai Israel kia dangne hakmat kinum tan la no bikin let shay ban la kita kan kacing viam dengki. Ha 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 ha. Elisha uju pendam yala de barabor kajing doai. Pat utrai ubrai ulak kren ha Elisha ya kajing temu besniu jong ka Syria pan penlim ya ke Israel. Usiam udan hai. Usiam udan tiak. Kersewut wud dia u dia thuk ba kispai Israel kidan hapdang kajing ma. Usiam. Elisha lawan wa dia pi. Oh, tak. Gus iam dah husiar banyak nak kena jaka nama kispai Syria kila up lupa hang ne. Oh, tak Elisha. Usim Israel ulak sengap ikijing batayu Elisha bolo pa ikisipai Israel makinam yat na kita kijaka. Yang siam ikamang era. Aat kusim de Elijah ubay thu Usim Israel yaki berfikiran. Wat yaki kentim berfikiran haka kamera thi jong firu. Kele warta Elijah ba wala me usha mentam ta. Kusim ayo jeng tip bo Elijah udan hangne. Kenrat, nyelek kum no mentah. Ja ayu. Lawan kispai Syria. Wat kuslai na baki babat ngi kambon mani kita kispai Syria. Pimun ong niu ngi dentang arngot kita kidan daki hajar. Ale bat ngah.
bom ki kulai bat ki kali kilaya wan ban ya kerya kshnong jongi wow kin rat to ongse kum nongin le Balai pi kuslai kat ni pimte ba udon utrai kajeng yale kambun ki don ki bayeng bat ni banya kita ki babat ni trai do pen pet ya ki kmat jong u ba un yo ia ka jing krau jong me trai ngekerpat memet penpet ih kmat jong u Dia try la penpet iki khmat tau samra berlai i iki spai ulai ki babun belen trai ngekerpat mementap ih kmat jugini pat ya pom sria da kajing mat la Dia try ulai ratap iki spai sia dah kajing mat lah kene kamdai kasnong lemne kata kajaka bu ali but yang dengan nyelam pisya uta umri ubah piawat ale buat ikasur jonga Kumta u Elisha u Elamiki sha yings im Israel hakmat usim ale wan sange nak atrai penpej ikhmat jengki bakin yo i u try te ula penpet yaki khmat jongki Hei Idan ani ila aset kana de ka jingriam Ku Elisha, nan le aku no iki ni. Nan pendiap no iki, nan pom no iki. minum pom ndrei bu dak bu badak khmat jengki bakin ya bam khnang bakin yo min lik phai lau kendra Oh, to Elisha. Tu le kumbala betha. Try blay bekrabor Chat ben real tu gen mania mi long ba pelatam bam lanu jon ching ben long hasahit neng kilom jong mi puram shamingi ai ishanya ruhami Jesus, long black and dew, long black and dew, drive a crowd, evil one you make
Kubleishbon ni kajing le abha jang pi. Julele. Kia le na kajing so. Ila peni hapi bau Elisha udan kajing sania baskem hakabor kajong play kumju ru kalong ni kumki kun play bangindan kajing sania baskem hakabor kajong play man hakilamat jom kajing em kajongi Ngait scam bapilai sngotanat bahaya katu ka musical play bapilai yoi hakane kapor kane ka play kapen kan mau yingi no ka jingkraw ka bor jong ublay bad bakum no u Elisha bad u Shakri jong u wala ki don tang arngut henry kim shim la du ka jingkerman abaki i upa ya pom bebelin ka Syria kila tips scam bo ublay undah ba un pelat yaki naka khti ki nongshun jongki kene ka play ka pen kan mau yangi ru bakum ki kon kristan ngidei ban don kata ka mensim ka jing sngolam bat ngidi ban kloy ban map yaki nongshun jongi kumbau Elisha ulah sange bat umsha ya im Israel ban peniap bat penduk khot yaki tu kipat ya pom ka Syria henry ban ay haki ya ka bam ka di bat ban pelat yaki da ka jingsuk ngiru ngidi ban lek kumju ngidi ban don kata ka mensim bangin it ya laki paramarjan bat yahit ru ya laki nongshun kumba u Elisha ulah hikayengi kumba ngiyo i ya ka jinget ka bau Elisha udan ha ublay bat ka jing shanya scam ha ka bor jong ublay ngidei ban kan mau ba ublay umju kala ulak ban yada yangi wat hakini ki por ki bamentaru ngimdei ban sngow shapting naba ka khtin ublay ka ong kat kum ka shithi apostol Paul Jaki nong rum kalau nong ke bepra ke dekat ke balai pawai lada ublay ulong nak ke benta jongi uta ubanya le bani